Mynta ka sngi nga ngeit ngan pynkut ïa kane ka jinghikai. Ha ka jingshisha nga dang don shibun bha ban kren ïa kane ka balang kaba nyngkong. Hynrei nga la kren haduh lai tylli ei ei ha ka jingïadei bad kane kaba nga ai kyrteng ka jinghikai kaba kordor na ka balang kaba nyngkong. Te ngan pyni ïa phi ba kane ka dei kaba nga shim khia haba nga kren ïa kane ka jinghikai. Haba nga ong nga shim khia, ka mut nga don ka jingsngewthuh ïa kaei kaba nga la dep ong mynshuwa ba U Blei u kwah ban pynphai pat ïa ka jingshakri Blei sha kane ka nongrim kaba nyngkong kaba don ha ka balang kaba U Jisu u la pynïeng. Ba kata ka dei, lada phin pule na ka Baibl, phi ïohi ba kumno kane ka balang ka la leh bad kumno ki apostol ki la pynïaid ïa ka. Ha kano ka rukom phi ïohi kine ki, mo, kine ki apostol ki la shakri ïa U Blei ha kata ka rukom kaba ka long ka lah ban ong noh, lada ngi bud ïa ki nuksa jong kane ka balang kaba nyngkong, nga nud ban ong ngi ruh ngin ïoh ban ïeng ha kajuh ka bor, ha kajuh ka jingjop, ha kajuh ka jingroi, wat hapdeng jong kane ka jingïaleh pyrshah katne. Ngi im ha ki sngi kiba eh mynta, ha ki sngi kiba ka jingïalap gospel ka don ha ka test kaba khraw. Bad ngi im ha ki sngi kiba ïa ka jingngeit Khristan jong ngi ka dei ki sngi kiba long ka challenge ïa ka jingngeit jong ngi baroh. Na kata ka daw, lada ngi kynriah na ki nongrim jong kane ka balang kaba nyngkong, ngi lah ban ong ba ngin ym poi shano shano ruh kum ka balang haba ngi shakri ïa U Trai. Te nga la pyni ïa kane ka jinghikai na ka balang kaba nyngkong shibun bha, hynrei ha kine ki saw tylli, lehse bad mynta ka sngi ka long saw tylli, nga la kren shaphang ka balang kaba don ka jingkhot kaba na U Blei. Nangta nga la kren shaphang ka balang kaba don ka vision lane ka jingithuhpaw kaba shai bha. Nangta nga la kren ruh ïa ka balang kaba don ka rukom hikai ne ka rukom ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba beit lane kaba khuid, kaba shai. Bad nga la kren ruh ïa kane ka jinghikai ha kaba ka rukom im jong kine ki bangeit kiba don hapoh kane ka balang kaba nyngkong ka long kaei kaei kaba ai mynsiem shibun bad kaba hikai ïa ngi shibun kiei kiei. Te nga kwah ïa phi kiba sngap ïa kane ka jinghikai kiba nga hikai nangne. Ngam shym shim ïa kane nawei pat, nga pule beit tang nangne, nangne Ki Kam ki Apostol. Ngam pule na kino kino ki kot, ngam shim na kano kano ka jingong jong no jong no ruh. Nga shim beit na kane Ki Kam jong ki Apostol. Nga kwah ba ngin long pure kumta, ngin long khuid kumta, ngin long beit nangta, ba ngi peit beit tang na kane ka Baibl hi kaba la jia ha Ki Kam ki Apostol. Shi kyntien shuwa kaba ngin ïaid shakhmat ïa kane ka jinghikai. Kumba nga la dep ong ngan pynkut ïa kane, nga kwah ngan shu pynkynmaw biang ïa phi kane. Ba nga ïohi ba la kynriah bun bha, ngi la kynriah bun bha na ka jinghikai jong kane ka balang kaba nyngkong. Bad ngi poi ha ka jinghiar jong ka jingla mynsiem. Ngi khlem burom ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Kata ka dei kaba bakla tam. Nga lah ban ong ka dei ka jingbakla ruh kaba ma na kiba ma tam. Ba ngi bakla na ka jingkhot ka jong U Blei. Kaba ar, ngi khlem don ka vision kaba clear ïa ka jingshakri Blei. Ka jinghikai ktien Blei ka la long kulmar bha ha kine ki sngi. Nangta de ka rukom im jong ki bangeit ruh ka khlem long shuh ka jingshai ïa kiba bun. Te mynta ka sngi nga kwah ngan pyni ïa phi nangne kawei na kiba shai kdar kiba nga ïohi ïa kane ka balang kaba nyngkong. Kumno kane ka balang ka la jop ïa ki jingeh kiba mih na poh, ka la jop ïa ki jingeh kiba mih na bar, ka la jop ïa ki jingeh, ong noh, kiba eh ba eh kiba ngi ïohi ha ka jingïadei bad ka jingshakri ïa U Blei. Kumno kane ka balang hapdeng jong ka jingshah pynshitom beiñ ruh, kumno kane ka balang ka la lah ban roi haduh katta bad ka la neh ruh kata ka jingroi, ka da neh ruh, kata ka dei kaba nga sngewtynnat ban ong. Ka jingroi ka bym neh kam dei ka jingroi. Ka jingroi kaba neh dei kaba khraw. Bad kane ka balang ka la neh, ka la roi haduh mynta ka sngi. Bad ngin ïa peit ïa kane kawei ka secret, nga lah ban buh da ka ktien secret, hynrei ka dei ka open secret kaba ngi ïaid lait ïa kata. Bad kata ka dei kane ka balang ka don ka jingsngewthuh kaba shai bha ïa ka bor jong ka jingduwai. Kata ka dei kaba nga kwah ba ngin ym ïaid lait nangta. Ka jingsngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai ka dei u budlum jong ka jingshakri Blei. Shibun bah nga ïohi kiba sngewthuh ïa ki administration, ïa ki jingpynïaid kam. Shibun bah ki don kiba nang ban pynïaid ïa ka kam pisa tyngka. Shibun bah ki don kiba nang ban kren, ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Shibun bah ki don kiba lah ruh ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Don shibun bah ruh kiba nang ïa ka ban ïashim bynta ha ka jingrwai, ha ka jingput ka jingtem, ha ki jingrwai kiba kyrpang lane ha ki jingrwai jingïaroh jingmane lane ha kano kano ka rukom rwai ban ïaroh ïa U Blei. Ngi don shibun bha ki jingsngewthuh ïa kine. Don kiba sngewthuh jylliew ïa ki doctrine kiba don ha ka Bible. Don kiba ngam jylliew ïa ki jinghikai kiba jylliew jylliew, kiba la pule na ki kot, na ki jingthoh bad ki award, bad nga sngewtynnat ïa kata ka dei. Kita baroh ki dei kiba donkam ha ka jingshakri Blei. Hynrei tang khyndiat eh ki briew kiba sngewthuh ïa ka bor kaba rieh jong ka jingduwai. Bad ka jingsngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw tam ïa ka jingshakri Blei. Hynrei ka jingbym sngewthuh ïa ka jingduwai, wat lada phi lah ban sngewthuh ïa kiwei pat, kam pat don meaning ei ei, namar ka jingsngewthuh ïa kita kan pulom lut, kan poi ha ka bym myntoi lada ka jingduwai ka long kaba tlot. Na kata ka daw nga kwah ba ngan kren ïa kane na kane ka balang kaba nyngkong. Ba kane ka balang kaba nyngkong nga lah ban ong ka la sdang da ka jingduwai. Ka la hikai ïa ki briew ka jingduwai. Ka la im da ka jingduwai. Ka la jop da ka jingduwai. Bad dei ka jingduwai kaba pynlong haduh mynta ka sngi ïa kane ka balang ba kan ïeng. U soh jong ka jingduwai u la pynmih ïa shibun ki briew kiba shakri Blei na kane ka balang ban pynpoi ka gospel sha kylleng ka pyrthei. Ka jingsngewthuh ïa kane ka bor jong ka jingduwai ka dei ka gift, nga lah ban ong ka dei ka jingai sngewbha na U Blei kaba khraw tam ïa ka balang. Te nga kwah mynta ka sngi ngan pyni ïa phi ter ter ïa ki dkhot shibun bha na kane ka Bible. Ngin ïa peit ïa kane, da phi pule kane ka balang naduh ba sdang. Phi, ka kawei kaba nga shait pyrkhat ma nga, kaba nga ïoh jingshai bad nga da tip shai ruh ïa kane, ba nga ïohi nangno kine ki apostol haba ki ïalam ïa kane ka balang ba ki sngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai, naei ki ïoh ïa kata. Kata ka dei kaba donkam bha ba phin sngewthuh. Ki apostol baroh ki ïohi ïa ka rukom im jong U Jisu Khrist, ki bud ïa u ha ka kti kjat. Bad ki sngewthuh ba U Jisu u dei u briew jong ka jingduwai mynba u don ha kane ka pyrthei. Bad katkum ka jingthoh kiba ong ka long ba U Jisu u kham pynlut por bun ha ka jingduwai ha khmat jong U Blei ba ha bneng ban ïa kaba u pynlut por bad ki briew. Te ki apostol, kine ki synran ki jong U Jisu kiba bud ïa u, ki tip ba U Jisu u duwai bad u hikai ïa ki ka jingduwai. U hikai da ka ktien, u hikai da ka jingim. Bad nga ïohi ba kata ka jingim jong ka jingduwai kaba don ha U Jisu ka la rung ha kine ki synran kiba long ki apostol. Ba ki ïohi pleng wat kat U Jisu, Khun jong U Blei, uba lah ban leh kat kaba u mon ha ka jingim. Hynrei u la rung ïalade sha ka jingduwai kaba kham bun ban ïa kiwei pat. Bad nga nud ban ong kata ka rukom im kaba U Jisu u la pyni ka hiar ha kine ki synran kiba long ki apostol. Bad ynda haba ma ki ki shimti pateng ïa kane ka kam ban pynïeng ïa kane ka balang kaba nyngkong, nga ïohi ba ki ïoh ïa kane ka jingshai ba U Jisu u ong, wat leit shano shano, shong sha Jerusalem. Bad kane ka ktien shong phi ka kren shaphang ka jingduwai. Te ka daw ngan pule khyndiat na Ki Kam ki Apostol lynnong ba nyngkong, dkhot ba 12. Ynda kumta ki la ïaleit phai noh na Jerusalem, na u lum ba khot ki Olib, ba hajan Jerusalem, kat sha ka jingleit sngi Sabbaton. Ynda ki la lah poi hapoh, ki la ïakiew sha ka kamra kaba haneng ha kaba ki la ïashong. Phi ïohi hangto u Petros, u Ïoannis, u Jakob, u Andrew, u Philip, Thomas, Bartholomai, u Matthias, Jakob khun u Alphaios, u Simon uba shitrhem, u Juda u para u Jakob. Kine baroh ki la ïaineh da kawei ka jingmut ha ka jingduwai bad lem bad ki kynthei, ka Mary ka kmie u Jisu, lem bad ki para jong u de. Phi i khnang ban ym slem ba ngan lah ban pyndep ïa kane ka jinghikai. Phi i kane ka balang ka la sdang nangne. Ki sdang ym dei da kaba ki shong committee. Ki sdang ym dei satia ba ki thaw ïa ka administration. Hynrei ka jingsdang jong kane ka balang ka dei ba ki kiew ka kamra kaba haneng, ki duwai. Bad ka Baibl ka ong ki la ïaineh da kawei ka jingmut ha ka jingduwai. Kane ka ktien nga kwah ba ngan thep ha kane ka por. Lehse kane ka dei kaba donkam eh ha ka jingsngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai. Phi i ka jingsngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai ka dei ha kane ka rukom ba ki apostol ki la ïoh jinghikai na u Jisu. Kine kiwei pat ruh kiba ïadon lang ne bad ki kynthei ki ïoh jinghikai nangne ba ka jingduwai ka dei kaba donkam. Phi kane ka ktien kaba ong ki la ïaineh da kawei ka jingmut ha ka jingduwai. Nga kwah ba ngan pyni ïa phi ïa kane ba ka jingduwai kaba ki apostol ki sngewthuh ka dei ba ym dei tang kiba ngeit kiba dei ban duwai, hynrei ki nongïalam. Ki nongïalam, ki apostol, Petros, Jakob, Ïoannis, dei ma ki ba shim khia nyngkong ban ïalam ïa kane ka jingduwai, ban ïashong ha ka kamra kaba haneng. Phi i, kaei kaba nga mut ban ong hangne. Phi i, hangta phin sa sngewthuh balei ba ka Pentekost ka wan jia haba ki duwai haduh 10 sngi. Phi i, ka daw ka dei ba ka jingduwai, ka jingsngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai kam dei ba dei tang kiba ngeit kiba dei ban duwai. Hynrei ka dei ka jingsngewthuh lang jong ki nongïalam ban shim khia lang ïa ka jingduwai. Phi i, kan jia aïu lada ki pastor, ki nongïalam ba don hangto ka balang, kiba san, ki deacon, ki baroh ki nongïalam kynthei bad shynrang, ki nongïalam ha ki jingïaseng khynnah, seng samla, ki jingrwai, baroh kumba ka long. Lada baroh kine ki nongïalam kiba don ha ki department kiba pher bapher ki sngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai, bad baroh ki shim khia lang ïa ka ban ïa wan lang ban duwai hapoh ka jingïaseng. Nga nud ban ong ba kata ka dei ka rukom kaba nyngkong tam jong kane ka balang kaba nyngkong. La nga nud ban ong ba lada baroh ngi don kum kata ka jingïohi, nga nud ban ong, ym don ei ei kaba eh ïa U Blei ba un ym leh. Ym don ei ei kaba U Blei un ym pynpaw ïa la ka jong ka burom. Ym don ei ei. Ym don ei ei. Nga sngewthuh ïa kane ba ka dei kaba donkam tam. Phi i, kane ka long collective, ka dei ka jingduwai lang. Kam dei satia tang kiba ngeit, ym dei tang ka Mary, ym dei tang ki kynthei kiba leit duwai. Ki apostol, ki nongïalam, phi i, ki sngewthuh ïa ka bor, ïa ka dor jong ka jingduwai. Phin ïohi ïa ki jingïaseng kiba ngi don kylleng kylleng, nga tip ïa kane, ba ki don tang khyndiat ki briew kiba shim khia ïa ka jingduwai. Bad kiba ngeit ki duwai, katba ki nongïalam kim treh ban leit duwai. Phi, Kane ka dei ka nuksa kaba sniew. Kaba phin ïohi ba u Soitan u pynwit ïa ki nongïalam ba kin ym pynbun kam ïa ki da kawei pat, ba kin kiar na ka jingduwai. Bad khlem da tip ba kata ka dei kaba u Soitan u ïoh lad, namar ba lada ki nongïalam ki hiar sha ka jingduwai bad ki shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïalam ïa ka jingduwai, phin ïohi u Soitan um don bor ha kata ka jaka. U Blei u ïoh ban trei. Lada u Jisu u dei uba duwai, hato ngi ngi dei kiei ba ngin ym duwai? Phi, kine ki sngi ki don ki nongïalam bym treh ban duwai. Kim treh ban leit ki prayer meeting, ki shim ba ka prayer meeting ka dei tang ki jong kito kiba dang, kiba mo, ki bym don ei ei ban ïaleh ka kam U Blei, te kin ïaleit duwai kito wei. Phi, ngi lada ngi treat kumta ka mut ngi khlem sngewthuh ïa ka bor, ïa ka dor jong ka jingduwai. Nga la shakri slem ba wat lada nga kren katne, nga shem ba ban duwai kam dei kaba suk. Hynrei nga shim khia ïa kane ka jingduwai. Nga kyntu ïa ki bangeit barabor ba ki dei ban duwai. Nga ïaleh katba lah ïa ka ban ïakren ban ïapynkhih ïa ka jingduwai. Namar nga ïohi kane kawei ba haba kine ki nongïalam ki duwai ryngkat bad ki bangeit, U Blei u theh ïa u Mynsiem Bakhuid. Lehse da phi ïohi ïa kane phi tip mo ïa kata. Hadien ba u Petros u ïalap 3000 ki kylla bamut, phi pule lynnong kaba 2 Kam Apostol, ka dkhot kaba 42 ka ong, ki la ïaineh skhem ha ka jinghikai jong ki apostol, ka jingsyllok, ka kdiah kpu bad ha ki jingduwai de. Ka mut ka jingïaineh, ka jingduwai ka dei kaba baroh ki ïoh lang. Phi pule lynnong ba 3, u Petros bad u Ïoannis ki dang ïaleit kiew sha ka temple ha ka por duwai. Ka mut ba kine ki nongïalam ki dei kiba don ka por duwai man la ka sngi, ki dei ruh kiba leit duwai sha ka temple. Nangta ki bangeit ruh ki ïoh lang ïa kata ka jingïoh mynsiem ban ïabeh ïa ka jingduwai. Namar balei? Ka jingduwai ka dei kaba ki shim khia, ka dei ka balang kaba nyngkong. Lada phi peit ïa ki Kam jong ki Apostol lynnong ba 4, dkhot ba 23 ter ter, ka Baibl ka ong, haba la pyllait noh ïa ki, ki la wan sha la ki lok bad ki la ïathuh baroh ïa kaba ki rangbah lyngdoh, ki tymmen basan ki la ong ïa ki. Kita haba ki la ïohsngew ïa kata, ki la ïapynjam ïa la ka ktien da ha U Blei da kawei ka jingmut, bad ki la ong, A Trai Kynrad, me U Blei uba thaw ïa ka bneng bad ka khyndew bad ka duriaw bad ïa baroh kat kiba don ha ki. Phi, ki la ïaduwai, ki la ïaduwai, ki la ïaduwai, kat haduh ba phi pule dkhot ba 31 ka ong, ynda ki la lah duwai, la pynkhynñiuh ïa ka jaka kaba ki la ïaseng. Ba la pyndap ïa ki baroh da U Mynsiem Bakhuid, ba ki la ïakren ïa ka ktien U Blei da ka jingshur. Kaba mut kane ka balang ka duwai, ka duwai, ka duwai, ka duwai. Ka pynmih ïa ki briew kiba shlur ban kren ktien ka jong U Blei. Ka pynmih ïa ka jingtrei kaba khraw ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad phi i ki don ki kambah, ki don ki jingleh phylla ki jong U Blei ïa kane ka balang. Bad nangta de phi peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, phi lap ha ka lynnong kaba 6 ka mih ka problem. Hynrei ki apostol ki ong ha ka lynnong kaba 6 dkhot ba 4, ki ong, hynrei ngi ngin ïaineh ha ka jingduwai bad ha ka jingïalap ïa ka ktien U Blei. Phi, ïa ka problem la solve, ïa ka jingshakri Blei ka la nang ïaid shakhmat. Namar balei? Ki apostol ki ong, ngi ngim treh ban ïalap miet ïa kine ki kam pynïaid pisa na nga. Hynrei ngi ngin ïaineh ha ka jingduwai bad ngin ïaineh ha kaba pule lane kaba ïalap ïa ka ktien U Blei. Phi, da phi peit ïa kane ka balang, ka dei kaba sngewthuh ïa ka dor jong ka jingduwai. Ki nongïalam hangne ki dei kiba sngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai. Ki tip ba lada ym duwai ym poi shano shano. Phi, da phi pule shuh shuh ïa kane ka balang, phi lap ïa kane kawei ka jingjia. Sngap ba ngan pyni ïa phi kane. Phi, ha Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong kaba 10, da phi pule na ka dkhot kaba 9, ka ong, kum lashai katba kita ki dang ha lynti bad ki la poi hajan ka shnong, u Petros u la leit kiew halor ïing ban duwai hamar kaba 6 baje. Te haba u la sngewthngan, u la kwah ban ïoh jingbam. Hynrei kaba ki dang pynkhreh, ngan ym ong ka rngai ne, la rah noh ïa u da u Mynsiem. Ïohi ïa ka bneng ba la plie bad kumta ter ter, da phi pule. Kaei kaba nga mut ban pyni nangne ïa ka bor jong ka jingduwai. Phi, da phi pule na ka lynnong kaba 10, phi lap ïa uno uwei u briew uba kyrteng u Kornelius, u dei u nongïalam shipai uba khraw. Une u briew Wat la um tip ïa u Jisu, tangba u tieng ïa u Blei. Ka Baibl ka ong dei u briew ba duwai khlem da pud. Bad phi ïohi u Petros pat ha kajuh ka lynnong kaba 10 dkhot ba 9, u dang don ha ka por duwai. Kane ka dei ka jinghikai, ngan pyni ïa phi, kine ki don la ka jong ka jong ka rukom im. U Petros u dei bym da nang da stad, une u dei ba nang stad. U Petros u dei tang nongtong dohkha, une u dei nongïalam shipai. U Petros u dei u, ong noh kumne, u dei u paka Jew, katba une u dei u paka Gentile. U Petros u dei u synran jong u Jisu, une um tip uei u Jisu. Tangba kaba phylla ha kane ka lynnong kaba 10 ka dei ba une u Kornelius u duwai, u Petros u duwai, la la ka jong ka jaka, la la ka jong ka jingsngewthuh, ym ïathuh iwei iwei pat. Phi, kane ka dei ka jinghikai kaba khraw bha kaba nga kwah ba ngan pyni nangne. Ba ki arngut ki briew kiba don la ka jong ka culture, kiba don la ka jong ka rukom sngewthuh ïa ka jingngeit, kiba la ka jong ka rukom, la ka jait, la ka khong. Pynban ynda haba baroh arliang ki dei kiba duwai, la connect ïa kine ki briew da U Blei. Namar phi i, ka dei ka jinghikai kaba jylliew kane. Kane nga lah ban ong ka dei kaba jylliew. Phi i, u briew uba duwai bad ki briew kiba duwai ki don ha ka network ka jong U Blei. Te phi sngewthuh ne em kata? Ki don ha ka network, ki don link, ki don ka jingïadei hapoh jong kane ka waves kaba kynja mynsiem. Namar ba u Kornelius u duwai, wat la um tip ïa u Jisu, u duwai. Phi, ka jingduwai ka kiew sha U Blei wat da u briew bym tip Jisu ruh, namar U Blei ne u phah da u angel ban pynbeit bha ïa ka jingngeit jong u briew. Hynrei ka jinghikai kaba ngi ïoh nangne ka dei ba ka jingduwai ka connect para ba ïa duwai. U Petros u duwai ha la ka jong ka ïing ha Joppa. Lada phi pule ha ka Baibl, phi lap ba u Petros u dang duwai. Nga sngewtynnat bha ïa kane namar ba kawei kaba nga ïohi ka dei ba U Blei na bneng u ïohi ïa kine ki briew arngut ba ki duwai. U connect ïa kine ki briew. Sa mynta slem ngan sa pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por ba phin sngewthuh ba la pynpoi ïa u Petros ha ïing Kornelius. Bad u Petros u la kren ka ktien ka jong U Blei ha kane ka ïing ka jong u Kornelius. Bad ka ïing Kornelius, ryngkat bad kiba wan lang hangto baroh, ki ïoh pdiang ïa u Jisu, ki ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, la pynbaptis ïa ki, ki la ïoh ïa ka jingpynim. Bad phi i, ka dei ka jingduwai kaba connect ïa kine ki arliang. Bad ka dei ka jingduwai kaba rah ïa u Petros ba un ïoh rung sha ki Jentil ban rah ïa ka khubor jong ka jingpynim. Phi, ha kine ki sngi ngi ïa shakri Blei. Balei ba ngi khlem poi shata? Balei ba ngi khlem roi, ong beit noh? Ngi khlem lah ban ïalap ïa ka gospel ha ka rukom kaba shisha. Ka daw ka dei ba ngim duwai. Lada phim duwai, phim don ha ka network ka jong U Blei. Ngi don ki briew ba shu kwah ban ïaleit plie jingïaseng, ban ïaleit plie jingïaseng shata, ban ïaleit jingïaseng shata, duwai duwai shu leit. Phin leh aïu, phin pynkylla niam ïa u briew lada u khlem kylla kaba mut? Namar tang ka jingduwai kaba pynlong ki briew kin kylla mut. Phi, ynda u Petros u duwai, ynda u leit ïa u Kornelius, ym dei tang ba u shu tip ïa u Jisu, u da pdiang, u da kylla ba mut, ki da ïoh mad synran ïa u Mynsiem Bakhuid, namar ka jingduwai ka dei kaba pynkylla ïa u briew, pynkhapat ïa u briew. Ym dei tang ba shu pynkylla niam. Te ka daw nga kwah ïa phi kiba sngap ïa nga ha kane ka por, balei ngi ngin kynriah na kane? Ka dei te ïa ngi ba ngi dei ban sngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai. Ngi kwah ba ngin ïohi ka jingkylla ka ri ka jaitbynriew, dei tang da ba ngi sngewthuh ïa ka ban duwai, ban shim khia ïa ka jingduwai. Ngi kwah ngin ïohi ka jingtrei kaba shisha ka jong U Blei ha kine ki sngi kiba khatduh, ka dei ba U Blei u wad ïa ngi ba ngi dei ban duwai. Phi tip lada ngim duwai ka pynpaw ba ngi sarok. Ngi sngew lah ha lade. Phi tip lada ngim duwai ka pynpaw ba ngi shaniah ha ka ksangti briew ha ka doh. Ka dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngin tip ïa kane kawei ba kane ka balang kaba nyngkong ka la long ka jinghikai kaba khraw. Ba kane ka balang ka dei kaba sngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai. Te ngin ïa peit shuh shuh ïa kane ka balang kumno ka leh. Phi pule ïa ka jingsngewthuh jong kane ka balang ïa ka jingduwai. Ka dei kane ka lynnong kaba 12 jong ki Kam ki Apostol. Nga ïa kane nga shait sngewtynnat ba la pynshet byndi ïa u Petros ba kem dang shu dep khrai khlieh ïa u Jakob. Set byndi ïa u bad la pynap da ki 16 ngut ki shipai. Hapdeng ba la khum ïa ki da ki artylli ki kynjri. Nga shait pyrkhat ïa kane ba u Petros u don ha jail. Dei ban pynïap ïa u kum lashai ka sngi. Katba u Petros u ïohthiah mynmiet. Uba ap um ïohthiah. Utei uba laitluid um ïohthiah. Une uba shah khum u ïohthiah. Phi i ka don ka bari hangne. Phi i nga ïohi ïa kane kawei. Ngi duwai bha da ngi ïakynduh jingeh. Da ngi leit shah set jail ïa ma ngi te ngim thiah shuh ïa ngi, ïa baroh shi miet ngin duwai. Hynrei phi ïohi ïa u Petros hangne lynnong ba 12 ka Baibl ka ong u ïohthiah. Katba ki bangeit ki khlem thiah ki duwai na ka bynta u Petros. Phi hangta nga kwah ba phin sngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai. U Petros u dei u briew ba duwai. Ynda shah set jail u ïohthiah, u long relax, u jahthait. Namar balei? U dei ba duwai man la ka por. Um khih jingmut. U la hikai ruh ïa ki bangeit ba ki dei ban tip ïa ka bor jong ka jingduwai. Te ka daw tip ba ki bangeit ruh ki duwai. Phi i balei kiba briew kim ju ïohthiah haba ki shakri Blei? Balei nga ka pisa? Da poi jingeh lei lei ngi duh thiah. Kaei kata? Ka daw ka dei ba ngim don ka jingduwai. Phin ïohi ngi duh thiah ynda mih ki bangeit na kawei ka balang ki leit shawei pat ki phet ki kulmar te ki shong meeting te pyrkhat ngi leh kumno nangta de. Sdang sa ka hikai ban khang ïa ki bangeit ba kin ym ïaleit shata. Phi ka poi kum kata ka jingleh briew, ka jingleh da ka bor briew. Phi nga ïohi ba ynda jah kiei kiei ngi khlem solve da ka jingduwai, ngi solve da ka lynti briew. Bad hangta ka mih ka problem. Phi mih ka jingïapait, ka jingïapra na ki balang mynta kiba ngim poi pyrkhat, kiba la slem ruh, don hapdeng ka jingeh, ka jinglehrain kaba khraw. Balei ki pyrshang ban solve da ka lynti briew, da ka lynti ka aiñ, da ka lynti. Nga kwah phin ïohi ïa kane ka nongrim ba ban solve ïa ka problem, ong ki apostol, ngi ngin ïaineh ha ka jingduwai bad ha ka jingïalap ïa ka ktien. Bad phi pule hangne ynda ba u Petros u shah set byndi, ki bangeit ki duwai ba ki sngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai. Ynda ki duwai u Petros u lait. U Blei u leh ïa i na Blei u pyllait. Ym dei kaba eh ïa u Blei ba un pyllait ïa u briew na jail. Ym dei kaba eh lada don kiba duwai u lah pynmih pat ïa uba ïap ruh. Namar ba don ba duwai. Te ka daw nga pyni ïa ka balang kaba nyngkong. Ka dei ka balang kaba im da ka jingduwai, kaba ïaid da ka jingduwai, kaba ring mynsiem da ka jingduwai. Ba dei hangta nga sngewtynnat ruh ba kane ka balang ka dei ka balang kaba sngewthuh ïa kane kawei. Ngin ïa pule ha ka lynnong kaba 13, ngan pule dkhot ba nyngkong, ka ong: La don ha Antiok ka balang kaba la don hangta ki nongïathuhlypa, ki nonghikai, u Barnabas, ter ter kito mo. Te katba ki la shakri U Trai bad ba ki la shah jingit, U Mynsiem Bakhuid u ong, to pynkyrpang ïa nga ïa u Barnabas bad u Saul sha kata ka kam kaba nga la khot ïa ki. Haba ki la shah jingit bad duwai, ki la buh la ki kti ïa ki, ki la phah noh ïa ki. Phi, kaba khatduh, ka point kaba nga kwah ngan kren hangne ka dei ba wat ban sei ïa ki briew sha ka kam jong U Blei ka dei beit da ka jingshim khia ïa ka jingduwai. Kane ka balang ka duwai bad ki ïohsngew na U Trai. U Mynsiem jong U Blei u ong, pynkyrpang ïa u Saul bad ïa u Barnabas. Phi, u Saul bad u Barnabas ha kane ka por ki dei ki, mo, ki shakri jong U Trai, kiba la dkhot da U Blei. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, nangno kane ka mih ka jingsei kine ki briew kiba radbah? Ka dei namar ba kane ka balang ka sngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai. Phi, lada ngim duwai, kin mih ki briew kiba ngi shu sei da ka bor briew. Tang ba shu leit pule da lade. Kam sngewthuh ïa ki jingkhot, kam sngewthuh kumno ruh. Bad ynda u ïeng, ka khlem poi sha, ka shu long tang ka burom briew. Hynrei kaba nga kren hangne ka dei, phi ïohi ka rukom shakri ka jong u Paul bad ka jong u Barnabas. To katno ba ki long effective. Namar ki dei kiba la pynkha da ka jingduwai. Te nga ngeit phi ïohsngew ïa ka jinghikai. Lada phi duwai hi, ka ïing jong phi ka don jingkyrmen. Lada phi duwai hi, ka kam ka jam, ka shongkha shongman, ka trei ka ktah ka don jingkyrmen. Lada phi duwai hi, ka don ka bor ka jong U Blei kaba trei ha ka balang kaba phi don. Bad dei da ka jingduwai ba ngi lah ban jop mynsiem, bad ba ngi lah ban leit sha kiwei pat ki briew ban rah ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Trai, nga ïeng ha kane ka jaka. A Blei, nga duwai ko Pa, na ka bynta kane ka jinghikai, ba kane ka jinghikai kan rung sha kiba bun. Ngin pynkhie im ïa ka jingduwai. Ngin ïohi ïa ka jingtrei kaba khraw ka jong me. Ai kane ka jinghikai kan pynkhie, kan pynlong ïa kiba ngeit ba kin duwai, bad ba ngin ym man thait. Ngi ai sha me ka burom ko Pa, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.